Kublaya pi baro hagani kapor ngan keren santli ki aka ki bangidon kam man kan mau hagajing im jongi. Kabaningkong ya gajing im jongi on tenju bat perang kenang ban saindur yangi. Kasiti kabaningkong wa Apostle Petrus kalenong kabaningkong kadkhot kaban riu bat nyo gaong hagabapias ngokmen lamenta kandiat por lada don kam ban pensosi yapi hakibabon jat ki jing tenju. Kenang ba kata kaba perang i kejinget jongpi kaba kham koridor i kaksiar kaba jotno lala perang ru ya ka da kading onyo shem ya ka ha kejing ro bat kaburam bat kejing long buram ha kejing penpau Yesus Kristus. Ka Bible ka kren shaphang ka jing im kaba yai ling ba ki jing tenju ki jing ba kata ka jing im kan long kum ka ksiar kabala tang ha kading habala tang ka ksiar ha kading ka jing tumu bal tang ka ksiar ha kading kalong ban tenju ya ka la kalong ka ksiar ka bandela ka ksiar ka basngur ne ka ksiar ka bom nela ka bom sngur komta habala tang ya ka ha kading kata ka ka basno ka ksiar ka bom khoj ka bom dei ka ksiar dala kan umno tang kata ka bandela bat ka basngur kan ne kan pernai ha ka jing im jongi ro nginom sngo pla haba blay usha bagi jing tenju ki jing ki challenge kin wan blay usha khnang ya ki khnang ban saindori ki jing ya ka jing im jongi khnang ba ka ta ka bom kenja blay ka ba kenja do kano ka bom dei na ka mon jo blay kan hap no na ka jing im jongi bat kan du kan dam no bat ba ka jing im jongi kan long ka bla saindur kan pau ka jing long bayai ne kan pau ka jing long paken jablay kan pau ka jing long bensim ka basisha ya Joseph la tenju ya na du ka por jing long khna jing long samla sha le ben hal ki men sha le ben ha ka jaka ba utrai sha set bendi bom dei henry kita baro kidei ki ba bleu sha khnang ba on saindur ya khnang ba unla ban long unong yalam bat ba unlong ka jingkar khu yala ka ying kasem bat ya ka Egypt ujob ula dulu iki aka baro la tenju la tes shu yang scam bat ka bakhadu ka jing im jong haba bleu la karkhu arsha kham pernai bani ka menjua ka ar ngidon kam ban long ki bala ban sha ban bet sha sneng bat sha hikai ka probeb kalanong ka bakhadwei ka khad ka ar haba kawan ke jing sarong kawan ru ke jing le ran henry bar ubas ngauret ka don ke jing start bangin long ki basan ki ba shempang ki ba tip bat ki ban long jingker khu ye ki we ni don kam ban long ki briu ki bala ban sha hikai sha ban bet sha sneng deina kata kata wa Apostle Petrus hakashti baningkong kalanong ka basan kad khot ka basan uong kumju pigi samla tu ko ngu hagi bakam temen henry tu pin kop ye kijing sngorit ya ka banya syakri para long hi na bau blay wi la persya iki basngau krau henry ye ki basngaurit u ai kijing ai ka benta ka balai ngin long ki balar kam bat ngin long ka jingker khu ya ki wei tangla dengi IT yelade bandan haga kti ublay ka wait la ni khulam kin long ki balar kam day tat onda habakidon haka kti jong upriu uba pandon kam yaki haka lenti ka bade kakali kam don jingmut lada u driver umyo banya lani ban kta lani steering jong kakali don haka kti jong driver day ni kata-kata u Jisu ong gospel yonis lenong bakat san dekat pesan klemanga pimla balai airu katanat ka basno hanga kan seiso shibon kajing im jongi kan long kajing im ka basai so kan long kajing im ka ban long jingker khu ya ki babun balang de habangi nang ban IT yal de hakakti ublay de habo blay yo kan ti ya kajing im jongi ban panyat ban steering ban direct ban yalam hangta kajing im jongi ka long ka basai so kajing im jongi kan long ka bala kerkhu na ka banta ki we ka basaw ka basyapo jongi ka long ka bakam don kam banya ka basyabar haka probeb kalanong ka basaw kadkhot ka ba artolai hangni ka ktin cha ublay ka ong to recop yala ka donot da ka basumar na banaka ki wanmi ki jingmi ka jingim ka basyapo jongi ka donot jongi kalong ka badon kam hadu kata-kata Jisu ong ba sibun ki basniu kimi na ka donot jong priu
bat u Jisu ong ba kumba ubriu perkhat ka donut kum ta ulong ka donut jongi kalong ka badon kam hadu kata-kata namar na ka donut kala ban mi ka basniu kala ban mi ka babha ka jingkala ka basisha kam dei ba ka sedang na bar ka sedang na po ka jingim ka basisha ka sedang na po unono ujing tung udan usembai bat na ka basyapo jauh ta usembai ka pthei ka mi shabar bat kami ka jingim umi ujing tung dei na kata kadaw ka Bible ka ang ihaban sumari ka basyapo ngihaban shimkiai ka basyapo Jisu haba wan siya ka pthei wan ban kta ban penkelai ka donut ka basyapo bat dei na kata kadaw ka jingim ka basisha ka jingkala ka basisha ka sedang na ka donut ka jongri ka basan ai ba ka bakut jongi kan long kan nuksa babha bat kan nomuna ia ki long din u apostol Paul shwa ka bakut jong ka jing shakri jong u ha ka shiti ka ba ar chi Timothy ka lanong ka basaw ka khat nyau bat pra u apostol Paul u ong kala ya le ya kata ka jing le babha kala pendep ya la ka jing phet kala ri ka jing ngai na do menta ya ngala bo ya kata ka pansiat jong ka hok ya ka bo trai u tau nong bishar bahok ai hanga hak ta kasngi bat om tang hanga hi henry ha kita baro ki ba id ya kata jing mi pau jo u apostol Paul u ong ngala yele gi jile babha ngala pendep gi jing phet ngala ri gi jing get bat ula ino ya kan nomona kan nuksa babha sibun ki ki bangi yo jing kai syapang ka balang ka balang u Chris giyo lengba gijing hikai jong apostol Paul u ong ba ngidon kamban but nuksa na u namar ulalong shisha ka nuksa babha ha gijinget ha gijing syakri bat haki babun ki banta ulalong ka nomuna ya ka balang ya ki longdin ya ki syakri utrai hadin jong dei na kata kadaw kadon gijing ong ba kamla ka sngi gijing yap bani ka sngi ka balakha namar ka jingim jongi ka syong kumnung ipan kut yala ka jong ka jingim le ngila ban long ki briu ka bakraw ngila ban le shibun ki ngila ban yo shibun ki ka jingim jongi henry kumno pat ka bakut jongi shanungin le bat ka ka nuksa ka nomuna ka bangin shadin na kata kadaw ai ba ngin yai ne hadu ka bakut ha ka jinglong babha ha ka jing shakri utrai bat ha ki ki badai to ngin yai ne hadu ka bakut to ngin ya ka nuksa babha ya la ka ying ka sem ya ki longdin jongi bat ya ka pateng ka bansawan ngin ya ka nomona ka babha bakin pet nuksa bangin long ka jing karku ya ki ngin ya kata ka nong pateng ya ki da kata ke ka babha ka bakin yo ka bakin yo hi jing kai le ba ka jing im jongi doblein karku yangi ha ka ni ka por ngan padlong ka jing duai ablay ha karte un Jisu bana Nasaret ukun jome ngawane ka ni ka por ban aingu yame meu blay ba sanduri ka jing im meu blay ba hikai meu blay uba pandon kami yangi meu blay uba penkelai ka jing im jongi but meu blay uba la but yalam yi gijing im jongi hadu bakut bangin yaine bangin long kan nuksa babhai ki we try sandur yangi but scam yangi da ketika badan bor jome da men simbako jeme panchai bor yalam yangi ini syakri in yai syakri ban yang scam hadu ka bakut gijing im ban syakri yami atrai kerkui bi asngau iktin jeme ka por teng Jisu amen.